Hakanai kasngi bangi rakhe ya kasngi buram jong kajing kentiu buram ya kading pena kebekhoj. Habangi pusan syapang kading pena kebekhoj ke jong utrai kohanmen kopara nongkong na syab kahab ban kta ya kajing im kajunga kajung pi. Namar kading pena kajung utrai hi dalade kadai kajing im jongi kum ki kun Kristen kum ki Kristen kam tame yangi ki Kristen Katolik ngingei bat ngidon jingkermen ha kading pna hi dalade kadai kajing im trai jonga jungpi bangilong ki kun ki jong blai namar lengba kading pna bat ha kading pna ngi yomat ya kajing im bapura kum obreu kum kabreu. Habau Jisu uyap halor kading pna upen kela ya kajing mut bat ya kajing long jong kading pna ngitip haswa kajing yap jong ukres halor kading pna kadai kadak jong kajing tim kadak kajing penrem ya kito kibayap halor kading pna. Kanai kadai kajing hikai keba ngilayo na ukris hi dalade. Haswa jongu baro kito kibreu kibasa ayap halor gading pena kadai kadak kajing penrem kadak jong kajing long basniu jong kajing long bapop. Henry habau kris ulayap halor gading pena kading pena kakela no dakamwe. Namar ukris ubalong umesaya, ubalong ubakhoj, ubalong ublay daladehi, uyap halor gading pena, upen kela ya kajinglong, bat ya kajingmut jong kading pena. Na kadak kajing penrem, ne kadak kata kajinglong basneu, kalong no kadak jong kajing ai kalong kadak jong kajing penem yangi. Den mata gadau haba ngi pusan. Ne haba ngi ken mau ya kane kasngi buram jong kading pna bakhoj ke jong utrai ngi haban pusan ba kading pna kadai kajing im ba marwei jong nga ba jong pi iwei pai wei bat ha kading pna ngi lap ba kajing im jongi ngi lap ba ha kading pna don kajing kermen jong kajing im jongi bat ha kading pna ngi lap kadak jong kajing bat ha kading pena ngilap ba kata kajing IT telitelan kajong ukris bat kajing IT kajing iro kumjo bat kumjo ro ha kading pena ngilap kadak jong kajing syakri bat kumjo ro kadak jong kajing isnei yangi bat kajing isnei kajungi ya ki weipat kohan men ko para ha kanai kasngi ngidei ban shimkhia syapang kading pena ha kajing im jungi dalade kadai kading pena kabau kris ula ai hangi klempep utrai jungi ujisu kris ula kid ula ba ya gading pena bat ula yap halor gading pena kumjuru ha kanai kasngi kajing pulai ke badengkong na ke kitab na ke jutang ke berem kajing pulai ke baaru kumju bat ke gospel ru kumju kayat ho bat kabata yang ayepi kumno ken lengba kading pena ngila banyo jing ngila banyo jing isnei ngila banyo jing map bat ngila banyo jing kermen bat kamtame kajing im kabatamai ha kajutang kabarem kajing pulai kabanengkong kubangila pulai mandagas ni na ka kitab jing ken ngiyo baro kito kibadan ha kajing sitom haba kipej yaw top sain ronong ubas din halor kading pna kiyo kajing im kabatamai bat kiyo ya kajing kot kajing kia kumjuru ha kajing pule na sithi jong Paulus syaki Kristen haki Filipi kajing pule ke baar mamata kasngi u Paulus uong kumbau kris ula penrid yalade da keba kongu yaw beleu kpa da keba yap halor gading pena namar kajing yap kajing u halor gading pena la kentiu buram yau
La ayu kata ke kerteng ke ba krau tam ke ba khoi tam ha kanai ke sla perthei. But kumjuru yang ngi ki khon ki jungu yang ngi ki kristan ngi dei ken ban shim ban kit ban ba ya kanai ka ding phna larangi kwa ban yo ya kata ka jing em bom jukut larangi kwa ban yo baya ka kerteng ka junga ka jungpi baya ngaya pi en kentiu en ra no rengkat badu blai kwa ngi dei ken ban kit ban ba ya ka ding phna but ha ka gospel ba madakas ngi lap ba ujisu ba u Jisu hi dalade Ukren hau Nicodemus uang hau Nicodemus omdon obreu ubala ban kiu sabneng lemda u klamwan hiar na beneng ladangi kwa bangin yo ya kata kajing em bom jekut ngidei keng ban pediang ya blei kupa ubadan habeneng ngidei keng ban pediang ya kane gading phna ka jong ukres tang leng ba gading phna ngila ban yo ya kajing em bom jekut tang leng ba gading phna ngila ban yo ya kajing em batamai tang leng ba gading phna ngila ban yo kata kajing mapop tang leng ba gading phna ngila ban yo kajing kermen ha kajing em kajunga kajung pi om kino kitiar kibang yo ha kajing em kajungi ne kino kijin thau kibasong kibasa ha kane ka prathei kibala ban ayengi kajing em kabathamai kibala ban ayengi kajing e kibala ban wan ya lamingi sha kata ka hima beneng sha ka jingsuk beneng henry de tang ukris bat de tang lengba kading phana kajungu habang yong habangi pediang yu Jisu ni habruban pediang ya kading phana kajungu ni haban pediang ya kading phana kabam uhi ulakit laba kabam uhi uyap halor ulum kalbari kohan men ko para kading phna ka jungpi kadai ka jing im kabangi im kadai ka jing long kabamangi long menta hato shisha ngikit ngibana em da ka jing rublei da kata ka jing shania da kata ka jing kloi ban pediang yakat kino ke jing jia ne ke jing dan ne ke jing em ha ka jing em ka junga ka jungpi kum ke kon kristan habangi pe yala ka jong ka jing em mangi ngi sa jingai na kane ka jingkit hok ne ka jingkit yala ka jong ka ding phna ngi bonsen ngi kentaj ya kane ka ding phna ka ba ukresi ka ba trai dalade ula ayengi bankit banba habangi pe ha ka jing em jong kito ki arngut ki breu ki ba shasa narphna rengkat badu Jisu halor lum kalbari wei to breu uba shasdin rengkat badu Jisu upen rem yu Jisu lara melong si shau blei to pen lai lut ilade to pen im ilade to hiar na kane gading phna wei pad ngi ba uang kotrai lara me poi hakahima gajme kan mau lem yanga wei upen rem wei wat yu Jisu kabamut wei upediang ya gading phna kum kadak kajing pen im hanre wei pat upediang ya gading phna kum kadak kajing pen rem nangta wei neki upen pau ya kata kajing sarong kajung u bangi long sisa ki badai hok ban yo ya kana kajing pen rem hanre me pat mem dei hok uto wei pat u penrit yalade hakmat ublei bar kajing penrit kajung u hakmat ublei hakmat kading phna u yo ya kajing em bom jukut ngiyo i pat uto uba penrem yo Jisu uto badan kajing sarong halade u yo mat ya kajing penrem ha kajing em kajung u bad uto uba wat yo Jisu uto wa pediang ya gading phna kum kadak kajing em kum kadak keba wan ra jing map yo bat uto ubakloi ban penrit yalade hakmat ublei u yo ya kabainong kumbau Jisu ong menta kasngihi mendon rengkat ha kahima junga ha kahima beneng kohan men ko para kasyong hanga hapi lada ngilong kumuto breu uba penrem yo Jisu uba kentaj ya gading phna jong Jisu lada mangingilong ki breu ki basarong yala ka jong ka jinglong hala ka jong ka jing em hala ka jing don ka jing em ka jungi
klempep ngin sayo ya ka jing penrem ha ka sngi ka bakadu but ladangi long kumuto briu uba ong hau jisu ngapdiang ya ka negadik phna kum kadak ka jing penem kum kadak ka jing isnei kum kadak ka jing map but kum jural dangi long uba kloi ban penrit yala de hakmat ublei hakmat gadik phna jong ukres ladangi long kita ki bakloi ban kit yala gading phna kum une ubreu ba penrit hakmat u jisu hakmat gading phna jong jisu ngin yo ya ka jing e ngin yo e ka jing isne ka jong blei ban klempem ngin yo ya ka bainong jong ka jing em bom jukut dein mata gadau ko hanmen ko para ha kanai ka sngi ha kanai ka sngi ka bangira khe ya kanai ka sngi buram jong ka ding phna ba khoj ka jong utrai to kin ngin kid hok ngin ba hok ya kanai ka ding phna ka ba kris hi dala de ho ai hangi to kin ngin duai manda ka sngi ba mangi we pai we ngin nom kentai ngin nom phat na kanai ka ding phna ka ba kris ula ai ngi henry to kin ngin kid hok ngin kid ba ngin kid ya kanai ka ding phna da ka jing ich da kata ka jing kloi jingi ban it da kata ka jing kloi jingi ban pediang ya kat ki ki bajia ha ka jing em jingi ngi duai bo kris unai boringi un krisyan ngi un petien lanti ngi un pen i ngi kalanti ka babha ba mangi ngila ban kit ban pa ya kanai ka ding phna ka ba kris ulamang na ka ban ta jingi iwe pa iwe